Kejengkub le sesisian pat aka kerteng kapa tiang tam kapa den portam kapa mju syajab kejana pnem jengi Yesus Kristus epi baro kebe pej mat kebe sap ya kani kejeng skrib le ne klip mat lingba kani YouTube channel ka balang Presbyterian Pokse ipi ke para bangit mat ke parlok ke jongi nakabalang ke jongi manikawe ke balang ruhi ki baji pej man ka tayo bulen kurku ipi pada ingiru baro lang lingba kani jing syakri ke jongi yoble hakane ka klep mat dia syawnya syaprang tongnya Dubai kok pajungi bahab neng hakabas dangkom ni tu isne men kurku men pengantang ini kapor men kurku nang simantaro baralang jongkani service ka jongi kurku ni bantag brangsa namangi pan kerteng kejanop ni mjing Yesus Kristus amen. Toinia bertengpat kejinger bailang ini raga kejing raga arspa sanpun riu arspa sanpun riu baong Jisu long ulok bakodor shau Jisu ngayai pai ngalasuk banyo lambaro shau ble ajeng Dubai jing sok katno ngi judo no katno ngi susak koslai namar bangim tre ban walam lut shuble ajeng Dubai jero arspa san pun riu panas karpat-pat ya imesta bi mauro in say lampar kajing polis dang bat Dubai Sulong ulok bakodor Sya uji sungayay pai Ngalasok banyo lambaro Sya ublay hajing Duway Sukat nungi judono Kan nungi syusaku selai Namar bangim treban wanlam Un syublay hajing Duway Shembun ki jeng jenjar ki jing tenjo bat kuslai men tanga syam lat banyolan sya umblay ngalen Duway Shem ulok bansyanya Bas golem yang iklem wai Jisu try itu yang Ban syaungan len Duway jengken pun sin jaka pop ngabrai tang huji sulok bakodor ngan bre
so may ilang sobre kijing duay ngan pulir nak stiu pol skinong korin kebenikong kalnong kebekendai kat khot bar sau ter kiktian ki bang kumne hato pem jutip bakita ki baya pet hagajing pet thong ki pet baro ken henry tang way upriang ya ka price to yai ya pet kumta ba pindup yo ti way po way wapen usha ya ki baro maki shisha khnang bakin yo kapan sengat baput remangi ya kabam ut ken nga namar kata nga pet kumta ken om kumba da kaba artatian kumta nga yatinra om kum ubashok kay kasun henry nga pinstom khop yala kamet bat nga yalam maraw ya kaken yo ba kumnur ondala la yala hakiway nganja long yala di ya ubala kentat na tuang de sublei jing duai ko pa jim hamneng atrai hagne kapor ngedon lang kumni atrai khiyem kentang ke jongme bangila atrai banyo banya sakri banya aingo bat ai brom yeme namar kijing kijing sne ki jongme ki bei bot chiln ter kijing im jongi lingbak nik sngi ki blanya lingba kilong atrai sngi ki ba shisha atrai hanrei kalong riang jungi kalong kesaki baka jung ke jongme kalong kebajob iki baro wa bangi don lang kumni atrai sin pat ban syakri me ni aingo ngi ai burom me atrai namar khun ke jome mam ju ben me ai lam ti ngi me ai bor ngi me pachai bor ngi ki baro bat kumba maktien jome ke mau sin pat ngi ba hak jing pet thong ke jongi hak ni bertengin kendo iki jung rei kawai pat kalong bangi ngin bo ya jing temu jungi syara persak kedak banyo ya kata katong ka bangitung bal banyo ka pansengat ka bom cukur sebelum cukur bom pengkrian ta jungi habagi don ka por try nimla atrai krem da aingu eme na marjis ne ki jong me ni kum ka balang hingi long kum ni kum bilong ka di tang ka jingai ki jong me hola slam ba ki kon ki jong me kim yo ban ki usha ka yeng ka jong me namar na ka daw ni ka khlam ka pasar ka prte bro ko we henrei ngai ngo ba malapli lat pelenti pas sinpat bah ni kisngi mengwan nila atrai ban pediang pat ipar ngai chome syaka yeng chome khanang bagi la ban simbenta na kacing khawai kami kebekentang chome ai bagi iki barok jing temu kusong balang kinong bayai be renti atrai bagi nom dan ninu jing pinwet hari iki barok kinong tanam tak keburam ko chome hi ai bagi nang pun bekrek kidong nuat bagi lawan wan biang sekeng chome bari hang ta atrang yo ya jinjat hat ke sisha ka batang mamahi melapan ai hamin don kumni kumju atrang yon IT ya jing persang jungi kum ka balang kumju nam ta kan online worship service kalong ngajing ku ke sisha atrang ya bon patlang atrang kim ni ki por ke be ka ai men sim ni bengila ban be sekam ki jam jungi jing persang jungi seki baro ki thong ke mengitmu wala ki bon ki bangi er ni tieng ha jing ya lenti ki jungi nangkar ku me atrai ki persang jo balang kumjo hak sing trai jong kaya kam mission kumjo hoi ikam ke kham sakut nagadau ba ki bon ki protokol ki bangi de ban bon handrai atrai merai plilat plenti pat besin pat gila ban lit phai biang missionary shaki jaka ba per shaki ba mera IT ya ka balang ban punya ya kam ke jong me bahan ni ka por kumjo ngiwan IT sin pat yagi jing em ku jungir kumjo kitin bor me ki kon balang ki jome ki yeng ka stan jome I mean long ba shit hem shakri me namar haki balang ki em ka ba ki yeng joka balang ki em ka balang ru ka em kumjo hi atrai to kur kumjo atrai ablay ya kenika program kumjo umtasni ba u shakri bo bon sam ku bor jome ai ba ki jing krek jung ki long atrai ka ba pensle do mun sim khu jome bagi kubor ke bangin yos ngau kan long atrai ke jingir kunyi we pi we ba syakor ka bangin long ki ba ya thli no hadi bing snap ke ke kubor hen ring on pen sai bor jing long jing em jing sin pat kam daklet ngai IT biang sin pat kumjo atrai biang ya kan ki por ki sngi ke bangang ya ngai up community uta u vaccine namta kan ka jingpang ke basar pte bangin scam hak por ka ya biang jome men saplik la nanti ba
upai lang cuma unyo biang ya kejibung kia ka kerang baki keru kinong biang kumju perkam tam kejing syakri kejong blai jungi atrai kalau bisir hem biang habang yawan kiyo skin cuma umpai lang barok we ban syakri lang hajuk por sisin par atrai tu des ngau par ikini skrparit kejong nong pop terima pop kang mas ngim susi me kini porang pan ngudam jinjis kresi nadu mata padu ala kerta ini amen to hane ka por pat ngin ya lumno yaki jing aingo markat barang lum ini jing aingo kan kerpat ya kapres musyip tim jaga palang ngajang begini lam ngi haki katokat ne kijing ruai penrhem mensim Kecik ruai sam kebashi spasan po nong kedkot keban rew kong abgi ege bapen herben sim kenya ro ya ka keteng ka jong trai barka bible ru kong bana do ba mi kasngi hado ba sep kasngi kenya ro yu trai kumta hakani ka bon akar pa di piwa ruai jam aja ro ka keteng ka jong trai kokin ran ngakwa men pin kia yang ga men shong hakado no jonga ban pen ba pen do ki bleba ro pen mi da ka bor nang san yang ngaji sungan lekum kayo rakin rad wat ai ka jing tonget kan sa pen dei la kasnam ka ba tho wadasha ban yo ka jing san om la ken ya ka do nang san ya ngaji sungan lekum kayo
ngap kasor kajong Jisu kapag pentingin bensin bat kapag penskola yagi aw no penkia bakraw tam uzongi unong tenkia bakraw lashem u Jisu uba skolem tiên pen tien u kren yu dong pang tos ngap kasor u Jisu kipo baro on mablut par tos ngap tiens bon u Jisu jing dom baka kan pernai kedar pensyong haburong jong u sur bab tiang jing rai angel gerteng kor tam ha pertei jing rai bang bam pan jus ngau Jisu ba e Jisu jing pang men sim jing pang bam pong kin shem jing kon hu Jisu jing shi tong per thei haru kong kin her ha ker teng Jisu men sim balwan jing hun kan shem ka ker teng it u Jisu jing dom baka ulo barben kin pralot pad hu Jisu sur bab tiang jing rai angel gerteng kor tam ha perteim jing rai bam pa jus no Jisu ba it Jisu tuan ko lok syong sang ni yaro kerteng u Jisu kajing kotit wan yo thala tus ngabat wan klosyan andangin poi hab neng lawe gin yo iya u Jisu sao dong ta ket dem ka kerteng it u Jisu sur bat tiang jing rai angel kerteng kor tam ha pertei jing rai bang bam pan jus no Jisu ba e Jisu bat tiang sur bat tiang jing rai angel gerteng kor tam ha pertei jing rai bang bam pan jus no Jisu ba e Jisu sur bat tiang gerteng makor tam tang u Jisu tang ka jong u Jisu hi tang u Jisu ba i jong i am ta ka buram le amen tong ni dua nam ta kiniki jing ai ngo kokpa jingi ubahab neng ngia wan pat kum ne ko trap it rengkat begini kijing ai ke jongi shika kam ka jong me ya ka bangi tips kam ya ka ba me la korku e gi
Matchi banta na ke jikru ke jong me ko trai ke jing im ke jongi haking ke sam ke jongi laban wan rapat yang ke jing aish ka kam ke jong me to kurku yakini ki banta ya bangila bo khmat ko trai bangin ke jing ai gelang babet bangin penan kam bangin bentelon me kam ke jong me hakini kasla perthai kurku gitu baru ke bela ai yang ke jing ai ruhi hakini ka klep mat patu kurkur ini bantang berang saruhi jong ini kapor yang mengipan kertang jangan pernah menjingi Yesus Kristus. Amen. Tongnya poino sana ke bantah nak ketien ke jong play berkini ke kubur kini ke klep mat kadena tu ke bantah ya ke bala polis sedang meneh ke siti ke beningkong ke jong pol Sekinang koren, kalau nang apa kandai, gitu kot, arpo sah hadu, arpo nyau. Tekan mana mesin mereka por, mana polis show itu kebenta, jika pada depan polis mana agak bastang. Berkan ni kekubur, kan ni kejaimit, kapang pedeng kejangka kadai, mare banjob, mare banjob. Manalapan bantah, ini light lagi bantah, ini light lagi mat, mengini pusan lang nang bantah, iway koren kendai lanong kedekat arpusau hadu arpenyo, tu kemat ke beningkong, kajing im kadai, kajing mare thong, kajing im kadai kajing mare thong, kedekat keba arpusau. Tilarang ipuli ini kebentang ini ihang ni bau apostol Paul hakan kajing thau ka jong us kinong koren upan kan mau syaki wang hatu pem jutip mo bagi ta ke baya pet haga jing pet thong kia pet barokan Henry tang uwe uba pediang ya ke price Parang kebentang yui bau apostol Paul pun kan masih ni bangai hapa koren bahkan ni kajing yad lenti jong ki Kristan kadai kajing yang maria thong mengelawan ong ni nak basai bau apostol Paul yui hakapor kajong u kan kajile akai jong ki Greek kan kajile akai jong ki nong room hakabede Pada kita kecil akai, kita ke games ke jongki, hakabagi ni ki start, jangan ni kising ke mentah ki ong, bahkan ni ke Olympics kepadan mentah, ya ke bagi penlong, Shisian, South Nam, ketenrai ke jongka, kajing sedang ke jongka kadai, nado kini ki por jong upol, bagi marta tian bawa por ila se ulajio lepek, itu kecil akai, fikiran san kiba fair. Apa kau ini kecil akai hang tu kadai kata kajing ya pet, ni kata kajing ya maret thong. Baru Paul yole siapa yui ya kata dengan simbanta kajing maret lang. Ula pun wonder, ula ringdur ba kani kajing maret jongiru kumki Kristan. Kadai kajing maret thong jong kajing im. Marhang ni upol uang tutip babaro ngia pet hakata kajing pet thong Henry tangwoi pat ubayo priang ya ka prize tilang ipat haki Olympics ya gitu kinong job kiju pendeng dagato kapan sengat basna de gitu kislah Henry upol hakni kebentaru upen kan mapat syangi kumki khon Kristan bangi ngilong kita kinong imare jang kata thong jaga jingim hakabau bleipat ukular hagi baun ai ya ta price jong ka jingim tiram ta jingi kumki para bangit beit kisakrihi jong blei kinong bot jong Yesus Kristus
ublay ukhot ingi bat ngila don lopahi hakane ka banta jong ka jemar thong jong ka jingim hakabau jisu hi ula khot ingi mengin yamare bat haka jingimare ka jongi ni habandai ban ai jingkhan padi u hakawi ka sngin dala kutno ka jingim ka jongi hakane ka slapar thai bat kumni habang lay mare yakane ka jemar thong jong ka jingim uble mo kwa ingi mengin phai dien no mengin mare tang siteng re kwa ba ingi mengin mare hadu ban da job namar hakmat jong uble hi don tang utau we unong job akmala tho hang ne un ai ya kata price kabalong kata kapan siat jong ka jingim bala dang keli ye phi we bom kwa ban yo ya kata kapan siat jong ka jingim ne ka ba uble ula kolar mata jonga ba jong phi nge nge kwa hi ya kata khusnam andala kutno jingim ka jongi nak ne slapar thai andang ndi kendo markmat hi baru jisu ukular ban ai gi ya kata kapan siat kabane junam tinga khot ingi hakane ka klip mat mangin ken mau ka jingim kristan ka de ka jimare thong mikhaban mare madam pendep ru yaka to kamat ka baar mare klem da artatin mare klem da artatin kitu kita khot arpusan bat arpun riu te hang ni upol ong bau phet ya ka jing ya mare thong gomba da khaba artatin kamut bau pol hang ni sung thu ya bau ong nga ngala mare ya bau mare hi da kata ka jing sung scam kata ka mission ya bau tip ha ya kata ka iamru kata ka jing thmu ya bau tip ru balai bau mare bat hai ba un sopoi khabau ong ni kat bang adang mare kum taru nga yatanra nga yakhun ngele sitam kumba nga shu ya mare kai kumba uta ubashong kai shokai ya kasun netang kum kata ka time pass lani kata kajing pendep rukam ban mare bat hang ni kan ke dekat ke ba pusan upol ong ti uwe ba mare upen usha ya ki aka baro kata kade ka jing shisha habang ye mare kumne ya kan ke jing mare thong jong ka jing im ni haban ile sitam ni haban ye khun ni haban pen hakata competition ka ba ba bat kham tam la dang ipet igine kiba let shakijing le akai kiren san kiba fer kalong ka ba ban poi shakatu ka banta namar ka don kam ya ka training ka ba ba ka ba sitam ma ka ba janjar bat kini kinong ya le akai kham tam kini kinong ya mare ki hab ban le ka training ka ba ba kihaban biang ka bam kedi kihaban kiss step kihab ban kalan met yelade man kapor maghaban bam man khiata kapor pakam ta ter te kalong ka ba man bod yata karutin ik bamaki ki lashna reupol wang ni bakata ka jimare kristan kalong kumta hi kalong strict ba hakita ki benta ya bala bu lupa hakbang haban yele sitam haban ya syait ke jing khnang mangin yo kata kapan sengat bamput to pol hang ne ke dekat bar pusan wang kitu ki wai pat ki bamare ni ka thong hang ne asla perthei ki yo ro pan sengat ka barang put ka ban sajano andre mangipat andang la pandai jemar thong juki kristan ini atau pansian ke basisha ke bamput bat ke bane sitam tiu ble khot yang bari phi mangini song tho ba
balai mangiem balai mangiyat balai bangi mareru hakani kasla perthai namala rang yenu jor ilade bagini gibai pat ki bampat ngai hakani kasla perthai ke iki bagin batai bagin define chapang ke ka jingem ki babon hakani kasla perthai ki struggle bakani identity ka jongki ki artatien ya kita ki jinge sham haga jingem ka jongki bani ihi bagi brave kan japar thai kathong ka jongki ka dei tang kita ke hi ki bakan japar thai kata kaspa kanam ka buram ka bakan japar thai hare kita ke ipan kin sadono nama kini ke hi kan ka perthai ke long temporary ki batang shipor hare yengi par ublai ula kular ya kita ke belong sikibam jukut kita ki belong eternal kita ki beine junom hi doble khot yang abri phir kan ka janmit mangin mare claim da artatien nginele shitam da kata kajing saus kham ka bakan jaman sim bamngi ngilalong kristan nya banjai ne ha ka jinget manya khun madan pendap ruk ni kajing mare thong jo ka jingim kumba ngin kan randir no tang shiteng por to kamat ka balai paka pakhadu yakhun shitam hadu ban da pendap yakhun shitam hadu ban da pendap ka tu ka khot ka bar phunyo te khane ka pantapat upol uong ngapen shitam khop yalade yala kamet ban ngai yalam rau yakakeng ya ba kumno anda lala banjalap yakiwai nganjalong penban yaladi uba sha kentat no to pol hang ne ong ya kata kajing pikir kajong u kajing ele shitam kajong u hi dalade yalade akaw pen shitam yal kajong kamet khanang ba kita kejing kita kejing pensai kita kejing tenjo ya kabam u ma na kejing im kinomla ban pen khlam u na kani kejing ma thong ha kejing im kajong u padhang ne uang bai ka met kajong a hi ya kejing kwa ki desires bar kha chi uang ngala penlong merau ngaboi kita ki hapo jong kejing im kajong a ya bagumno steng lenti nga kalon no nga hap no bayo nga jalong penban uta ubasa kentat no hakabakut jong kajing mare thong jong kajing im tiladang ye pedru ya gitu kinang mare thong kihaban mare kat kum kitu kikendon ya kabala bu kapor pan mare nangta kajaka mare balarang ipe gitu kinong ya mare kibu gitu ki benta ke jongki gitu ki tracks ke jongki bagi ben mare al ke jongki tracks balobo balara gitu ki bamare ki cross track ki sha disqualify no berhadian besar disqualify gitu kinong ya mare ki do no ya kata kajing participate ke jongki baik lalong lupa ki barem hangta tiram ta jonga jong phir yo lese hang ke jeng mare thong jong ka jing im kiran sibun kita ki wai pat kita ki bor ki bana shabar ki ba kwa ngi ban pen kelon pen khlam mengin cross track no nakani ya ka ba blai la bu ka jing im ka jonga ba jong phi dan amar kata mengiring haban pikir ngam sumar bah ya kumno ru mengi ngisha disqualify ngisha kantat no pat how blay anda ngi layat bakla tegange nyamat sipun kita kejing jong kejing im kita keding pengkiang kejing penuwet kejing penthut kejing pensya ki bahar rukam ya kawan mengi shimat halaka jong mensim ka jongi
ngetep ha ke kita ke jeng kendu jeng syam ke jongi ki persang ban pen khalam yangi bagan ke benta ke bakham hakmat hi kadai kata kapop dan rai ke jongi ladang isya ladang ailat ya kata ke jeng ko abrai ke jeng sobha jong kado kita ke bami hi na kata kapop dan rai ke jongi dasisha nginsa kelon nong zahap no namar kita ke kijong kabor joka jengdum kinsa pen khalam no ingi kinsa khanglat pad ingi mangin nangyat chaprang te habang ya petru yakane kaparthai kabamanta khamtam hanusnam arajar arpho hakine ki shitengsnam manta ngiui yakane ka khlam jongne covid-19 pandemic bagane ka khlam da shisha kalapan khi kalapan tiang kalapan sir ikbabon na kibangit bada shisha ngiui ba kane ka khlam kalapan doko yakikam kijam ke jongi ijing sakri blai ke jongi bakomta ter ban ngiui bagani ka khlam jon usnam yelo se kalalong kum kata ka kanja dieng pengkyang namda jonga ba jongphi handrei nga khot yanga bari fi pat mangin shim yakane ka benta banginam sha bakan shu sakut tang hangne ngin shim bagani ka jingja yakaba mangi inang habanya lengba mentangin shimpat kumka kabu manginang yat sakman manginang penraham ke jingi apa musim ke jongi bat ba kan ke khlami kan long utau mau jampat uban pen kiu yingi sikita ke ke kham halor kham tam hakita ke ke bakanja musim bat sikajing jileu ka jongka tiu ble khot yanga bade phiru hakane ka klepmat mangine khun sitom balong ruhi inang yat inang shanya inang upkermen hi hauble larangi pule ibai koren kalnong bashipho kerkhar bakhal lai ko ong kajing tenjo kamshem langat phi andre tangga ba ubreu ula bansha andre ublai ulong ubala banshania ubamsha bantenjo ye phi tamme kata yakba phila andre rengkat bakata kajing tenjo un thau ru galat ban lai khanang ba phila bansha yaka tikani ga khade mangla pule ibai koren chipho khatlai kai ngi ta jing so scam bakini gi jing sham ge jongi haga jing em kai ka ba mangi ha ban ya lengba haunus nem araja arpho lengba kani ga khlam kalong ta jing tenju ka batang shipor hi ya ka bele usha ngi kum gi banget mangin mat shipor haga jing em ka jongi Hari ini kita ka ajeng kermen yagi ba kata ka jing tenjo ka ba mangi ngingat kadai ka ba mangi ngidang lahi bansha ban gengai ba ka ka poruhi ka ba sngi ublei unsa pelat yangi unsa pli ka jing khang pat mangila ban yat pat shashiliang jongane ka khlam ka ba manta telarangi polis ni ko pat ka dekhot shithi shek hebru kalno ka bakhat ar kerkhot ka beningkong ong nabakomta mangiru habala kerta wearengi daulo kisaki kanne tongini berat no jing penwet baro bare ta kapok ba shaj no hangi matungini phet daka jing yaisha daka jing phet thong yakabala bo khmat jongi kerkhot ka bar takaba ngikmi shob jisu unang pelong baru nang panjanai ya ka jingget ka jongi mat hang ni ngiui hakane ka benta hebru kalan ko bakhat ar khar ka baningkong ka baar ka khat yang abare phi tongin berat noi kita ki kiblang ka jing penwet kita ka ding pengkyang kita ka jing khanglat ban mare baron pendap ya ta ka thong jo ka jing im ngin ino shadien ngin bread no shadien bat khamtam ya kata kapop ko berang sno hagi
ngin noi kita sedien ngin pet no dakata kajing pet thong hakaba kane ka khmat ka jongi ngin pet ngin khmi ngin focus tang sho jisu hi ubolong uta unong penlong barnong panjana ka jinget ka jongi barangai belarang focus sisa ki khmat ka jongi how jisu long kat balong jakat bajak jim ka jongi ru nginom baklalanti nginom hab nginom kelon shipor hak jim ka jongi rebang ipet show jisu ngin sapoiro shakata ka destination ni ka mamuki hak bakut jaga jemare thong how to finish line la up lupa ola kolar ban aingi ya kata kapan skat jaga jim marka notam kalong basotran da jonga bajong phi dalapoi kata kasngi kita kejing hak jing im kejing sonsi kejing so diau kejing ja umat kita kejing syak sitam barok khat kin sadona barak khmi kin kita ki ek pat kin sajalong kiba thamai bar khado shaman penkut kan kejing kren ka jonga ngan polis ni koi pat ka banta kajiti ka jong Paul chap Timothy kajiti ka baar kalenong ka basau kada khal bahnyo bak baprak ong gumni ngala yale ya kata ka jing le babha ngala pendap yala ka jing phet ngala ri yala ka jingej nadu menta labu ya kata pan singat jong ka hok ke bau trai utau nong besar bahok un ai hanga hakata ka sungi bar tang hanga hi hindrei hakita baro ru kiba i ya kata ka jing mi pau jong u tiakane ka panta artimati sa hunyo upolu tho shauni usamla utimati dakata ka testimony ka jong u ka jing so scam ka jong pole ka bawang how timothy wangate yelade ngala yele ka jing le babha ngala pendap kata ka jing ye phathong jaga jing em ngala ri yala ka jing bar onado menta ngan sayo ta pan singat jong ka hok ya ka bau trai nong besar bahun ai hanga hakata kasngi tinga khat yingir baro lang hakane ka khlemat mamangiru ngin perthuk bot yo pol ngine khun ngine le shitam ngine mare dakata kajimare thong joka jingim rengkat hi bat ujisu manangai ro ka bigaskin dang lakut pat kata ka jimare thong joka jingim ngin sayo kata ka khusnam kata ka price ka ba ublei la kular menta jonga bat jongphi toblen kurkhu yangi liman kitin ka jong u un aibor bangin yamare bangin pendap ruhi katkum kajing bo bej ka jong blei namta jongi barolang nakabenta kaburam ka jong blei amen tong la pois ko wai no jong ani sakri jongi yo blei sachi sen pat toblen kurkhu yin ka pendap hakane ka khlep mat kurkhu ri phi baro ki blei pe ki blasap yakni jing sakri ka jongi lingba kan YouTube channel jong balang Presbyterian boxe ina rang jora ka khaddo jora ka ba shispa phra ka ba ong onda turai beneng kan sawa hajing mi pat baning kong kibla jet na perthai utra an wan rong nang tam selam no iki sakari pasuk kanjai inya shat kman hangta lembat u klamwai anda jing khot yang akan long anda jing khot yang akan long anda jing khot yang akan long shalandet marutra jisu ngan le shong jeng roi ka ba shispa pra sawa hajing mi pan baning kong ki
Jena pertei utrai wan rong Nang taun ya lam no ya kisaka riba sok kenjai kin yo shat men hang ta lemba u klem wai on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long shalin that bad utrai jisu ngan let shong on the turoi benengkan sawa hang ta jisu on mi pau hakil osun beneng ba pernai on wan shao ya kiriu ku jong upan sketching kemen bajing sok on ai haba on wan shao ban yalam lo utrai on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long shalin dat bad utra jisu ngan let shong on the turoi benengkan sawa hang ta boding kot kan long la ka jing imar wei hang nu pin shong ka jing bi shar utrai ru ka la ha jing kang jong pi tu pen kreno kloi ban ya sok bat u hi on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long shalin that bad utrai jisu ngan let shong tong ini pen wai hagabu wai no jong ni kopor tu ai kajing ai ga dapat per hai kajong jisu kres bo trai jong i lam kajing ba kajong bleu kupa ba phala ka mayan berengkat ba kajing sel cepet ngan cepet hun jom se mo khoj jong bleu ini lai ho bleu bang ni chu jong kini bot bangi wi pi we bagi bangai tu hi keleng selak prothai Naram ta shata bam jukur ruhi. Amen.